Kan nang mi kisngi ngi bau trom ya ke India ula sedang banle kelet bat banle da kenu kam ke ban Persya ya ke India la syai kisngi un sepen kiu da kata tax ke balong hadu arpusan persen ya ki mar ki ban supply na India syapo Amerika nagaliang jong uang baga jing ya dei jong ke India bat ke Russia haga bedai bat ka khayi pateng kam tam banthit ki umpnyang na po Russia kalong ka eke ka banta ka bau uhab ban simkhya bat ule ya kene ka banta de na kene ka daw harai na kalyang ki babun kinong India kim nget ya kata namar kinong India ki ong bau trom mukwa ban penher keput ya ke India namar kam jus ngap ya ka jing ong jong laningi phai hagisnam ki pala no haba gari Amerika bat kiwei kiri kilas dang ban Persya ban thit umpnyang na Russia hanrai na kaliang jong ke India kala thit bat ka thit hagata gador ka batat ladangi phai syaka jingadei ka Iran bat ke Israel hagini kisngi badang sudep na kaliang jong ke India ka klam ban pau ka nogono ka jing sya liang kidon ki baong bal naga ne ka dauru utram mula bandom ya ke India bat ki ba khambun ki nong India ki kena yo trom ba usdang banle tam ya ke India dei namar bakam ai hu ya kata ka jing ya ro ha ka bedai ba ka jing pen ya suk ha ga ne ka thma ka badang sudep ha breng ke India bat Pakistan na kaliang jong ka Pakistan ngi i kala ai ka jing ya ro yo trom bat kala kwa yo trom bon yo ya kata ka Nobel Peace Prize hanrai na kaliang jong ke India ka kentai badai utram mo bapen ya suk ya kene ka jing ya dei hapdeng ke India bat Pakistan ki babun kinong India ki ong bakane ka long ka eke ka pelong yo trom ba undam ya ke India namar kam ai ka buram syau susu kidan ki babatai bat ki baong baka jing klan jong ke India hagane ka operation sindur kadai kawai ka banta ka bau trom o adnot bat u bishni bha namar hakane ka thma baki yale hapdeng ke India bat Pakistan ka India kala pen i shisha yakta ka jingklan hakmat jong ka perthai khamtam ki babun ki tiar baka India ka pendan kam hakane ka thma ki de ki tiar ki baka shnahi na po India berkumjuru ki dan ki tiar thma ki baka yo na Russia bat ki danru ki baki yeshna lang ka India bat ke Russia kum tau trom mula sedang banting ya ke India sa kaweru baka India kampen sngap ya ke nogono ke jingong jong utrom haka bedai bat ki kam thma la kalong ka Russia Ukraine bala kalong ka Iran bat ke Israel ru haka por bau trom ujob neng ko ngiken mau bau modi haga par bagi yalang uang bau dei parlak bajan bha jong yau trom badu trom ru uang bau modi dei parlak jong hanrei hakane ka kenti ka bamenta trom mulakwa ban pen senjar ya ka jingya dei hapdeng ke India bat ka Amerika dakaba mula pen kiu ya kane ka tax ka ba arpusan persen bat ula peni ya kata gajing ya trilang ka bakrau bha bat ka Pakistan habun ki benta bat ki don ki jing tho jong trom ki bawong lese kan sapoi ka por ba ke India kan sathiet pnyang na po jong ka Pakistan namar menta ula pen kre ban pha da ka company ka ban pe benia bat banti ya ki pnyang na po jong gari Pakistan habangi pai syaki India wadu Prime Minister jong ke India Modi ukentaj uong ba amdan mano uta unong yalam jong gari jong ke perthai uba pen yasuk ya ke India bat ke Pakistan hangne ngisngau thu syai baka jingkwa buram jong utrom haki por ki balalej da ka bakat sybaulej uyathu badai mau ba pen yasuk ya ke India bat Pakistan kala long ke basep hang ne ngisngau thu syai ba amdei utram ba amdei mano kita ki ba pen yasuk kane kalong ka ke ba penja buram ya utram sa kaweru ka jing pen klan jong kata ka break
Hai kini ki kendiat sengi ke badang sudep ke pelang yau Trump. Bau nangjur kata gajing bitar ya ke India. Nama ruting yo la syai lai sengi. Kabor jong u. Bad kata kapawar jong u. Lane jong ke Amerika kan sahiarno. Bad kibun ki ba pelang yau Trump ba undam ya ke India. Ladadan na pedang jong pi ki badang kuak ban komen sengob haban komen. Ngin sekendupat hai kawai ke video.